ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendai Lat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbantaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Kabading kong ang ay kublay ke Batisi TV balemba ki YouTube channel jong ke Batisi TV ngayo men penmna berthai ikani ka music video jongi ke ban release hakalai phuai tarik jong January 2000 phuai haka YouTube channel jonga ke bekerteng dawan khar khungor te ang kwan ay kublay re phi borok ki pai ba ki bapai ikani ka video hakani ka por lemba ka Batisi TV YouTube channel te ang askuan pentip bakani ka music video jongi ngin pelai kalai phuai tarik jong January biang kemang ang 2000 phuai bat kadai phang ka college life jing em college ma jong ukhana kumno uyat kita ka lenti ha ka college life jong te kawai ru ngile ra tien phareng namar ba ngikwa ba borok kenya sthu lang ma borok ki brio borok ki pai ba bahai ka ba aru ngile tien phareng namar ba ngikwa pun i kinya ka perthai ba kumno galong ma khana jungi kumno namar ki boni khana ba shimenta bat ki bon ban stunat hi kindai ki khana college khana ki ba la ya shamya college bat ki ban yai shamya college ru menta por khlam kumni leng im yo shu ka jing college ma kumang yong te kani kan wan ra asha ka jing kan ma ba ka jing stunat yang ibaro ang kom ki brio te ho ai te ki brio ki ba pet ru kin i kumno kalong ma ka ki brio ki khana jungi ki long kumno bat kini ki ibaro kan te hoai kini ka music video ru in rai i meban masar ba ini di nong rai basa hamolai te ia collaborate lang mat nga bani rai ni jon rai ba hoai inong ring pat ide i jaksram marak ini ide i badan ni ka clothing line ro ba khot ka duas clothing line te kani clothing line sek di ki jan itana te phla bani pet phla bani thiet ki jan ki ba itana na shani sha ayu na shani sha shilong te tang tang khmi inti phi ha kalai phoi tarek jong January kan sedan ha YouTube channel jonga ka bekerteng dawan khar ngor mak full audio kan dan ha YouTube channel jong inong ruai bekerteng renegade music tang ai khublai bang phi borok bat nga kermen ba kani video kan ra jing stuna di phi borok khublai siwat